Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ka jingïakajia jingmut hapdeng ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization HITO bad ka Meghalaya Commercial Trucks Driver Owner Association MCTDOA, kaba la mih ha ki sngi ba la dep, ka la poi noh sha ka jingïasuk bad jingsngewthuh jingmut hadien ka jingïalang kaba la long ha Shillong Club mynta ka sngi. Na ka liang ka MCTDOA la ïoh jingmihkhmat da u Bah Moselender Marngar, President jong ka seng, katba na ka liang ka HITO la ïalam da u Bah Donboklang Dkhar, President jong ka seng. Ïa kane ka jingïalang la pynïaid da u Bah Kyrmen Uriah, Chairman ka Synjuk ki Paidbah ka Bri u Hynñiewtrep. Ïa kynduh ryngkat bad ki paralok kiba dei paralok parasnam na kajuh ka longïing, kajuh ka sem, balei nga ong kajuh ka longïing sem, namar bun ki issue ngi ïatrei lang. Hynrei mynta kane ka mih ka miscommunication. Te itai miscommunication la bun kiba shim kabu, kiban pynthoh bria bad ki la don kiba shna dur kumne kumtai haduh ba ki ong ba kan don ka jingïakhun hapdeng jong Bah Raising bad Bah Mos. Bad kin ong kin ïoh ïa kata ka 10 klur, hynrei ngan kwah ban phah kane ka khubor sha kito ki nongbeiñ, ki nongkynthoh, ba ka jingjop ka jop ka jingïatylli, ba ka jop ka jaitbynriew Khasi. Bad la i hi ha ka jingïatylli rem ki nongbishni, rem ki mynderi, bad rem kita ki nongpynrem. Hynrei ngi kum ka jaitbynriew ngi ngi jop bad ngi ïeng skhem ha ka nongrim. Bad mynta ka sngi kam don kaei kaei ruh, hynrei ka dei tang ka miscommunication ba lada ka jaitbynriew, uno uno paralok parasnam u shim ïa kata ban ong sorry lane apology, map wei wei, dei tang kata hi. Kam don re kaei kaei ruh. Te na ka liang ka jong ngi, ngi ngi shim beit ka dei tang ka miscommunication jong baroh arliang, tang kata hi. Khublei shibun, shi hajar nguh, im slem ka Bri Hynñiewtrep, im slem ka HITO bad im slem ka MCTODA. Phi, kata snem nga la ïaid, nga la dep ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew kiba bun ki liang. Bad nga i ka jingduhnong ïa ka jylla. Bad haba la wad tynrai ïa ka daw lap ba ka dei beit ka jingïapharia hapdeng jong ngi ki Khasi. Kata u Khynriam Pnar u Bhoi War. Bad lada nga ong lada kane kan dang ïai bteng, nga i don jingma ba ka lawei jong ki khun ki kti jong ngi kan don shaei. Ngi la mad bun ki jingeh, ki jingsniew kiba la wan ban tynjuh ka jaitbynriew ka jong ngi. Lada sa kane ka jingïatylli kam don, sa kaei pat ngin don pat. Ngin ym don ei ei shuh. Namar ba phin ïohi ka khaïi ka pateng nadong shadong la dep ban kurup lut da ki briew kiba nabar. Bad ha kine ki sngi kumba dep, hooid nga sngewnguh ïa ka MCTODA kaba la khot ïa nga ban don ban ïakren ïa ki mat ki jura ki jong ki jingeh nga ïohsngew bakla ki jong ki shkor. Bad dei hangta hi nga ong ba lada kane kan don ka jingïapait ïapra, kata ka jingïakhih ka jong ki ban dawa ïa ka hok, da kaba ki thmu ki ong ba ki la kubur ruh ba ki kwah ban kamai ïa ka hok. Te shaei kan poi. Ngin duh lut ïa kita nadong shadong. Bad khlem pep hi nga tharai 100% ngin sa kylla long beit thik tang kita ki nongthong um ïano re ïano. Hooid, ha kane ka por ngi la poi shuh ha kane sngi ban ïa map. Te na liang jong ngi Bah Mos ruh hooid la ban map ïa nga ïa jingbakla jong ngi ban pynmih kyrteng ka jong nga bad nga ruh nga la map ruh ïa i halor ka jingbyrngem jong nga ïa i ruh. Hynrei na ka liang jong nga hynrei ka jingsngewkhia jong ngi ka Southern Border te ka long halor ka surok, ka jingjot ki surok, ka jingdon ki jingkieng ding kiba rit, ki jingkieng ding kiba long bym lah ban lah, bym lah ban kit palat ïa ka 9 ton shi jong. Hynrei na ka liang jong ngi ka itu hynrei ngi sngew ban ong ba ngi ïa mynta shipor ngi sngew ban sangeh shuwa ïa ka jingkit overload na ka jingkit palat pud ïa u coke lane kino kino ki mar ruh. Hynrei na mynne mynstep 12 baje ngi la wan ruh hapoh transport ngi la leit buh ruh ka shithi ban sangeh shuwa ïa ka jingkit ban peit lem ïa ka jingkit overload ban sangeh shuwa ïa ka jingkit overload jong kino kino ki kali, ym dei tang ïa ki coke ruh, ïa ki mar bam ne mar ïa ruh baroh khoit, hynrei namar ka jingtlot ki jingkieng ding, namar lada jia kano kano ka jingkdiah lane jingïeng kano ka buh jingjynjar ki paidbah, khamtam ïa ki ambulance, khamtam ïa ki nongpang nongshitom. Tang kata na ka liang jong nga. Khublei shibun.